Shubor nakaslem jong unong san hima. UMDC Kaseng United Democratic Party na namdong uba dawan lingdo menta kasi ka arpun riu trik ujamang arajar arpulai ulawan ban ajing kershan yu unong yalam Kaseng Voice of the People Party uba aden mela basayaman ubala syong syat ngan mentala sausngi ha additional secretariat bandawan al sarkar ban pet benia biang ya kabha thung kam thung jam uba dawan nu loong ba uklam wan ban ajing kershan yu Kaseng hnai wan ban ajing kershan yu uba arden ba dia kamat bah thung kam thung jam nak benta ki pat ba ka constituency ke jong u bat kham tam e nak benta ki khun samna ka rilum khasi bat jantia bat ka jai ban riu hi barok away shu uba dawan nu loong ba kumba kamat reservation policy ka don nak kamat trai kam jo Kaseng don kam ba barok ki dukhat ki bah po Kaseng ki de ban wan ban ajing kershan nak benta ban pet bnia biang ya ka bha thung kam thung jam ha po ka jela Kublai subun ba lawan lagdo pi lawan Islam ngene ha jaka chathan bardan Wan sekitar unta. yon ben national na pisa national Wan nasional. Balai pi wan kersan PPD dukot de MDC jong ka UDP pi wan kersan pat ya presiden jong ka VPP ba chathan Mam sem luban man kersan ke parti pi indreng awan man kersan ya ga mat di dawai ga reserve polisi mar nga ya i bagani ta ga relung janji jang kam do kata ban review no ikan polisi kata daw ngawan kerteng jong pai ba konsensi jonga ban kerteng jong ka jaj ban ri bro wei sa jing trang ba ban job no ikan ga resolution polisi ban review no sai sen kan ko ta kada umla ban review ya ka bah thong kap thum jam kai ke jing i jong pi ki samla khasi jong ta kai ni leyo i bagi sabla jong i don ke jing do jing kermen gai kat bolang ta Tementa pi wan hang ne pi dan kentun em ya ki prarekod jong UDP ba kin kersan ne gumno ma ini haba i badan kam di dan kersan lang yang ayo i ba wati general secretary jong parti jong iro ada wan man ai se man kersan ya gane itu poro ni yang parti jong i ga last election amne i lebo i gane ga po ga manifesto jong i tangan lang sai pan parti jong iro Tementa pin song lang ne ban ai mesim ne pin lek no ne pin chuan ai mesim i ne pin kai no song pan ai mesin tang ta lain no Kublai subun badawan ya ko pi